Bandang kentiu susu igi kamele kai cricket po West Khasil district. Weu samla balatip kerteng kum wante bokling do la seng sendon daga club simet kabola ai kerteng ka lariwan cricket club. Da ka baseng ye ka club te samla bolong try ula angnot ban yo hikai bat pentibet igi hybrid ban ki samla ka dong ka than. Kenang bakin kiu ha ke judging ele kai bat bakin yo ru kalat ban pau perthe kirin stan ki bahe jung ki lumpung ele kai cricket. La ka long hapo ka district kajela bat karihi barokowai ya ketika klub simet jong te samla layo ban pelaj peba menta kesengi ke arteri uyayong da kejingi don lang uba meban pira suer general secretary ke West Khasil District Cricket Association uba finance stars naitang bat kiwe dei ki para samla nong ilakai cricket kethan kum kadak jong kejing play pajba no e te lariwan cricket club layo ru ban pelaj peba e lama jong ketika club bat ki kendon trekam jong ketika club la kiu mulai ban hikai kuno ban ni kala kita guna di khamtam hai ki thai nang nong di ke jingthu ke jonga kalong dia ka di ke klub kam kalong ba ban tu tiulang hai ki thai nang nong hai ki dabun ki bata ban yo ban sei ki dia ya menta ka di ke klub ka padon player lu rei ya menta ka di ke klub bai kwa so ban bil so ban yo ye ki player ki bala di ban yo dia lek kai ndak dia nila yo ban hikai bah dia tidu ki player kemudian ban yo ban ye soi kontrak berkede ke klub ye ndala soi kontrak berkede ke klub buat la di ki player ke klub ngriam ta buat berkede ke klub kadang pasang ban wat suai ki player na ka dong ka than ke jongi lani che ki do ki jaka kata kali ka thon jong berkede ke klub ladang yo player ni ye le ban bil nadu ki ba sportsman ki ba arsenal ki ba license ki ba southman ki ba usnam ko ba ni le ban ketiu na ka wi ka andar she ka wi ka ina de kata ka thong be joma ba ha ka be di ba ka di ka club na mar ka di ka club ka jing ka thong ka long ba ban ketiu be tam ye ki breu ki ba dei ki na ka jai ben riu ni tra namar balik ni om ba balik nam khai che ki wi ki jai ben namar ba ni su thu ki wi ki jai ben ki la kham kiu ha ka bedei ba ki jing na khai bu ke mrei ha ka bedei ba ki jai ben ni ku ka jai ben ni prep ni dang na ba ki ba sim khia ha ka bedei ba ki jing na khai cricket kham ta mi thai nam ka dom namar ba ni namla ban len ba ha ka bedei ba ki jing na khai cricket ki bobon ke ki thai nam ka dom ki pa sim ha namar ba lei ki le ban ko street ya ka football mrei ha ka jing pe ke jonga long ba ka cricket prilat ha ki di ki juku ba mata ka compare la tang phai kham tam ha gede ba ka di dia ti dei na kata ka daw mas ngo go ong ba dot kam ngan don ka club ban beli ki samla but ha ka jing persang ban bangan seng ki di club la don ka tu ka di ki snom nong kendong la sang ong nga mada ki yolat to sawan ban kai ban yo ban aji kai ki samla no ma ndang la de ban beli ki di club masa persang ban yo ban aji kai ki di snom kata ka dei ka khubor ka bang ngadang ni siyo but idon ru ka tu ka ni ki ba o ki dei lagi chen ngandong ko ba ai nya na ko ban concentrate tang ka football na ang em kim dei ma concentrate tang ka football ndai ka cricket ka dei ka we na kila ya ding kata ngala ya kun ya kren munta ka mo ubabon ki dei ki thai na ngandong em ki ong ba kim dei ban concentrate tang ka football ndai kita wa dia ka cricket ni concentrate ikani ka dei ka football but na snow ba ban kentu pensyai ru syaki samla la ni ki na jong dong ka than ki ba kwa ban yo ban ru ngade ka klub kila ban ye kendu ban nga ban kila ru ban fun ye nga ban nanta lingba ka jinge fun ban nga kumnu ngan hikai ki ban anda ngala yo ban hikai ba la da ki diam ha ka jinge la kai ngala ban yo ban kedung ban yo soi kontrak hadi ku ai kublai fi lung nomor ba kini ka mono kali ke senjam ke ba khatam ro kata ba bandon ki beri rumah keberan yang ke jingyo jingai ke vision ban sen komunikasi kelab ba pendapat minta kum kini ke district ke dulu dan kam shi kum kini ke kelab le si ki ban ken tiu lang ke prasamla matang ke district ki maroi limla ban le si ban penmi tan ro kata tan ba kam ke ba khatam manapet ke baya ro shi kini blok mo pe di dong kita dan gini ki kelab kum kini ko de kan company sting ju ni ba kindan ki player let's say you pini ai jingi kai ni islam jingi kai akan ke klub macam pi kalau islam jingi kai let's say kan ni mereka tanya ke klub mereka islam jingi kai ki
Dia kung kani kita dihikai yang try kudan kamru ikin orang berhikai di kon sama di banjo nak ke jumpi di nak district let's say dari kudan kam gajingrap kuma ki coach let's say ipla ban ku dini bani ni na ban ai ni ban pha shi chene ke ku jumpi ban represent let's say ban mo ai hikai ki kon sama jong club di aku beli si boni pi kini let's say mat nampak juga sol di bandon pun di club ki ban don gajing temu ban bil mo ya ki career let's say cricketing career mo tin pareng jadi kon sama